Hatu video ya ke phone call naki perlok jempi lani naki unknown number kiba persyang ban batai lani kiba persyang ban keren yapi bla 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 kiba pim skau tho ki keren ayu haga taka jingkran jongki but hadinang ta kibu no ya ke phone call ngan ongi piba ka jingduwa jongi sho blero bonsen kalong kumta ngatharai teng ublei habau yo sngo ya taka jingduwa jongi habau yo sngo ya taka jingkran jongi shem la yo sngo ya ka kum ka jingkran lani kum ka jingduwai Henry tangkum kasur a noise hatu fikimit nanti ba ublei ulaban ai ya ka jinjubab jong kata ka jindua jongi ngakan mau menhagi por ki bangan ton hapok jong ka control room ngayo ya ka phone call sipang na ki beriu don ki por ba ki beriu ki call ki ba ngim skau tho tip ki kran ayu hoj ngitip ki call nama ki don ka jinge Henry ngim skau tho ya ka ka jingkran jongki ka jindua jongi sha ublei ru kalong ha kata ka rukom bunsen ngidwai sha ublei ni kerpat na ublei banyo ya kata ka jingkorku banyo ya ka jingjubab jong kita ki jingduai ki bangi duai na ublei ni pan na ublei ki jingpan ki ba bondat ki ba bonrukom ki ba ngimla ban batai Henry teng ngim jiyo ya kita ki jingjubab ya kita ki jingduai jongi ngan ongi piba haswa pinduai ya ublei keli lade ya ka neko ki jingkli balai pinduai ya ublei ngan ongi piba ka jingduai jongi ka longkum ni ka banangkong ki don kita ki kintin kiba terkong kiba ngintip ke kiba ngidua Henry ngishi duai ya ublei kabaar ka jingdua jongi ka longkum ka tape recorder hakaba ngila record man la kasi kijo shikijo ki kentin kijo shikijo ki rukom but ka long no kum ka tape record hakaba ngila record ya ka jingkren lane ya ka jing ruai kabalai pat ngishim ya ublei kum kata ka vending machine habang ngidua ngi khmit nanti ba ublei un ai ya kata ka jingjubab ya kata ka jindua jongi habang ngithap ya pisanar bat ikhmit nanti ba ka to ka vending machine kan ai ya kata ka jimbam kan bakum ka jimpan ka jongi ka basau pat ngidua ya ublei tang ladangi kendu ya ke jing ya ke jingjinjar ha ka jingim ka jongi ngan ongi phiba lada ka jindua jong phi ka longkum ni da lelero ublei unom sngap ya ka jindua jong phi to ale menta hakane ke video jangan menta kasi ngin ya tai ngin ya keren ya ki katto katne ki benta kumno nginde banduai isya ublei but nganot ban garanti pipa la refi sngap shisha ya ka jing hika jangan menta kasi shisha ka jindua jing pi ka long ka jingduai ka balayo ya ka jingjubab na ublei hoj hakane ke video jangan menta kasi nganom ai pi ya ki kintin kumno pi de banduai Henry ngan hikai pi kumno pi de banduai de ban stress ya ki kintin kumno pi de banduai Henry fi de ban stress ya kata kerukom ya kata ke proses kumno pi de banduai ngan ongi pi bonsin habangi duai sha ublei kamde ka kintin ka ba ublei usngap ya ki jinduai jong pi Henry ublei upek ka ka batan hapo jong ka do note ka jong pi Henry tu kan mau ya kani ba ublei sngap ya ki jingkeren lane ki jinduai ke ba duai tang na keremyang sentur jongpi Henry ublei upek ya ka donut ke jongpi ngan ongi pi ba ki don lightly ki ke ba penlong ya ka jinduai but lada ka we na pleng jong ki ne ki lightly ka duna lane kam don ka jinduai jongpi kam la ban long ka jinduai Henry ka long pun ban ka jingtim balai nga ong jingtim ya kata ngin sepej haki banta ki ba syakhamat jong kane ke video jonga habangi duai sha ublei ki don lightly ki neki ingredients ki ba penlong ya ka jinduai jong pi bakan long ka jingduai bat kita ki lightly ki ingredients ngan ai kertang yaki j kabanangkong j kamur ayu ka jing don ka present Shubo menta fidon hakawe ka kamera ka badum ka kamera ka ba fidon tang marwe hapo jong kata ka kamera bat hakata kepor kadba pidang syong hapo jong kata ka kamera ka badum lada don bapli ya ka jingkhang hoj pinam pelit ya ka khamat jumpi ban pej manu barung hapo jong kata ka kamera Henry finyo sngo badon manu barung hapo jong kata ka kamera finyo sngo namar don bapli ya ka jingkhang hakata kepor kata ka jingshai ka rung hapo jong kata ka kamera ka badum ka bapidon bat haba uta ubriu urung hapo jong kata ka kamera fisngau tho badan manu badon ha kata ka kamera rengkat bat pi ngan ongi pi kumjuru kata ka jindua jong pi kade ban longkum ta haba ngi duai sha ublei ngi de ban skau ya kata ka jingdon jong ublei ha ka jing im ka jong pi ka benta ka baar di ka donut ka jong pi ngayo skau ya ka we ka lain tang ba ngamtip ha ngayo skau manu bakrani ka Henry kani ka lain ka ongkum ni ublei uyo sngo ya ka donut jongpi ya ke kinten jongpi ngan ong biang sajusin ublei
uyo sngo ya ka donut ke jongpi om ya ki kintin ki ba pituai kumta wanam ong ba ngam tip kum na banduai na maro play unom sngap ya ke jingkran jongpi wanam ong ba ngam nang kum no banduai ngam nang kum no ba pendon kam ya ki kintin kum no banduai ki e ki bangan te banduai yo ladanga ngapan kum ne uplay unu sngo yanga kan mau ya kene ba ublay unom sngap ya ki jingkran ka kintin jongpi henry ublay upek ya ka donut jongpi kumta sange ban concentrate ya kita ki kintin ka ei bangin duai henry to concentrate ya ka donut jongpi ya ka mensem jupi ka ei pidon kam kumba ngaju pendon kam ha ya kini ki line haba ngimpat ang ya ka sentur jongi ublay ulayo sngo lupa ya ka jinduai jongi namar to tip ya kene ba ublay umdon haki e saudong jongi henry ublay udon hapo jong ka mensem hapo jong ka donut ka jongi kumtangan ong pipim don kamban pertajam banduai sya ublay namar ublay udon hapo jong ka donut ka jong pi listen to your heart because God is in your heart but ladangi nang ya kani benta kumno ban connect ya ka mensem jongi but ka mensem jong ublay but hangta ka jing duai jong pi kan long ka jing duai ka ba sei so ngin poisha ka ingredients ka balai je ka jing shania atros andre haswa bangin poisha kata ka benta ngakwa bani tho ipia ka we ka jing tho hagi por men handai hakaba kimpat in wen ya uni u cylinder oxygen gas kini kisi diver leni kinong jingi hapo jong duriau kile kumno uta unong jingi hapo ungam sepo jong duriau ura rengkat bat uwei u pipe uba connect bat kaleng hakaba udon uwei unong pom ya kale air nang ta na leng hado banda poi hakmut jong uta unong jingi berkat ba uta unong jingi undang jingi hapo jong kata keduriau udang pek ya kita kidok ha kibatan hapo jong kata keduriau leni udang yat lenti hapo jong kata keduriau uta uba syong halor jong kaleng pat udang pom syai pom ya kale air nak benta jong uni unong jingi pa unring kadba uni unong jingi udang jingi hapo jong kata keduriau usyanya ya ka jing im jong u teli ha uta unong aile air haga juk orkom latangi phai syaka jik em jengi udon uta uwei uba syong halor jong kaling ubaya aile air ubaya pom ya katakal air nakamata jongi bangin ring mense but ngide bandon kata ketros kajing syania hau ban peniat ya kajing em jengi but kadba ngidang ring ya kan kajing ring mense menta habangi penhiar ya ka ngimtip hato gidang donlat ne em bandring sadakawe pat kajing ring mense kata kasyong haga keti jong ute ubana jrong sngam hashini ngan persngoi pi ya ka we ka lain ka ba ongkom ni ba kane ka universe jongi baro ka we kalong tangkum ka sembo siap hakamar jong blay henry omdan ko weru ka simbeneng kan hap hakando klem ka jingtip jong blay wat usnyo kle jong piru na new nakata-kata wat nom shifting kini ki long ki lai tli ki ingredients ki ba penlong ya ka jingtua jengi bakan long effective but lanang ki khle lang ya kini ki lai tli ki ingredients shisha ublay unyo sngo ya ka jingtua jongi tukan mau bahaya kini bahabangi duai sha ublay kam syam lamut ba ngin kren mangi ublay un sngap ya ka jingtua jongi henry nginde artat roban sngap ka ei ka ba ublay ude bang kren ha ka jigem ka jongi menta tu phai sha ka jig im jopi lada filong ki bala don khon lada ki khon jo phi ki pan ei na phi but hakum ka ta ka por phi kwa bagi khon phi kin le ei phi kwa e ki bakin pule kot lane ya ki we pat ki kam kat bakum ka jing sngo jong phi henry ki khon jong phi ki pan ei na phi but hakum ka ta ka por jubab yanga ka ei phin le nakamta jong ki khon jo phi hato fin ai ya ki ya ka ta ka jing pan jong ki ne phi pha pandep shwa ya kata ka ei ka ba phila thmu ya ki bakin le lada ki panbam na phi hakapor baki pule kot phit ong ki pule shwa ya ka kot jumpi but hadinang ta ngin ai ya ka jimbam ka ba phi pan nangi denem de kumjoro haka jim jongi uplay udon ka plan na ka penta jongi bangin le bangin pendep henry mangi pat ni bon kam na ka penta ban pan na uplay ya kata kat kum ka jing sngo kat kum ka jing kwa jongi henry uplay un ong ya phi kum ba phi ong ya ki khon jupi le shwa ya ka ne ngan ai phi ya ka jing kwa jong phi fi ong yo blay to ai yanga ya ka spa ya ka pho ya ka jing kor khu ublay ong phi to tre shitom
but hadin ba phila tre shitom hakane ka kam jong phi lane hakanu no kam ka jong phi hangta ngan kurkhu phi yakata ka spa ka ba phidan kam panta phi pan na ublei yaka jing it na ulok jong phi lane nakalok jong phi na usamla lane nakasamla jong phi ublei unong phi pen ishwa yakata ka jing it jong phi yakita kibru ki ba phi community ba phinyo yaka jing it but hangta phinyo yaka jingit na kita kibru kiba phikwa banyo yaka jingit phipan na uble ban penlong yaki khon jong phi kiba tips ngi kiba tip riu tible kiba don ka akor ka burom uble un ong phi to hikai shwa yaki khon jong phi yaka jing tip riu tible yaka akor ka burom naka jing im jong phi shwa khnang ba phinlong kanuksa nakamta jongi khon ki jong phi kan mau sakane kawe bahakapor ba phi duai Donro kibru kiba duwai yaka ju kajing duwai ngan IP yaka wei kenuksa shibo menta fi don hakatrak ban mare sport but hakataka bor fidang ready ban mare yaka ta kajing mare sport pi pai shikaliang ka monjong pi yo I ya ubru uba kham khlan ban ya pi hakataka por kataka mensen jong pi kala down pi pai biang shikaliang ka diang jong pi yo I sada uwei pat ubru uba kham khlan ban ya pi uba don yaka ta ka preparation ka babiang hakata kapor kataka jingdo menesem kala tap yapi but lada fi mare stat hakata kapor katno ro finamla ban beat ya kita ki opponent jong pi namar fi don lupa kataka jingteng happy but hakum kataka por pintu waya oble pinong able to ai hanga yakabor bangan klan ban mare hatu fi khimil ti ba oble un ai bor pi baping klan ban mare ba pin job ya kita ki arngut ki opponent ki jong pi ublei un IP ya ka jingklan kan bakum ka jingpen kre ka jongpi namar makiru kila duai ya ka ju ka jing duai Henry lada pi pengkre pha ya kata ka jing mara jongpi man ka step pikhi ban mara step nak menta ban yo ya kata ka stamina nak kata ban yo ya kata ka bor ban sprint but andala poi kata ka si bapin mara thong pim don kam shu ban duai namar ublei ula ngap lupa ya ka jing duai jongpi ublei uyo I ya ka jing tre shitom jongpi ya ka jing duai jongpi kan mau ya kene bahabang ngi duai ngi de artat ru ban le kat bakum ka jing duai ka jongi ladangi kwa ya ujing thong ba un roi ba un he ba un san hato fin ai ya kisla jong u ne fin ai ya ki thet jong u khnang ba ki to ki thet kin kejet ya ka to ko ka ba philat ai ha ka to ko khandeu ba kin ai ka ha ki to kisla kan mau ya kane ba ka jingkar khu uble u ai hi ha ka jing em ka jongi tang ba ka shong hangi pat kumno ngin pendon kam ya ka bor jong ka jing duai kumbanga ai nuksa ya phi ya udeng hot kisla ki don kam ya ka tangba ngimla ban ai ya usla henry ngila ban ai ya usla tang lengba jong ki thet kumjo ru ka ja ha ka jing em jongi ladangi kwa ba ka jing tuai kan tre kam ha ka jing em jongi to nang ban tuai pendon kam ya ki niki lai teli ki ingredients ki bangala hikai phi menne but habangi duai to tre shitom kumba phi duai hangta finyo I kumno ka jing duwai jong pi kan long ka jing duwai ka ba seiso ngan aya pi sakawai pat kanuksa hakapor ba phi yela exam mar senrung hapo jong ka examination hall ki examiner kan aya pi ya ka jingkeli hagataka por phi pe ya ka jingkeli pio I ya ka jingkeli number 1 ka jingjubab jong ka phim shem la pengkre but hakum kata ka por phin tuwa ya oblei blei to ai hanga ya kata ka jing start ya kata ka jing shempang bangala ban tho ya ka jing jubab jong kane ka jing kali hatu fik minanti ba oblei un ngap ya kata ka jing tuwa jong pi da lele ru Henry lada pi prepare oblei un yarap ye pi ban pen kan mau ya kata ka ka ba phila prepare ya ka ka ba phila pule but marsen yo I ya ka jing kali da ka basuk phila ban kan mau ya ka jing jubab jong kata ka jing kali ka bawan ha ka por exam kan mau ya kane habangi duai ni de ru ban le kat bakum ka jing duai ka jongi kan mau ya kane ngim de ban duai na ublei ban yo ya ki so la ne ban yo ya ki result ki babha Henry to duai ya ublei ba un IP ya kata ka bor kumno ban pengkre khnang ba phin yo ya ka result ka babha ya uso ubathiang ha ka jing ka jongpi don't pray for the result pray for the process menta pidwa ya blay to map ya ki pop ki jonga Henry mapipat piyai kan mau ya kita ki pop ki ba phila le ki pop ki ba phila le shi post na man shwa Henry fidang ya kan mau sa ya ki hadu menta
Henry token mau yakini mau blay ula map lupa yaki pop ki jongi ladangi keloi ban wan ban pendem yalade ha blay ngim don kam ban phla yaki pop jongi haki bru Henry to phla yaki pop jongi ha blay but to kelet no yaki namaro blay ula map lupa yaki pop ki jongi ngi duai na blay to penjengai nangi yaki nong shon jongi Henry mangipat ngi im kata ka jing im ka lor ni ngi im kata ka jing im ban kedeu kti yaki we hakum kata ka banta to ya tho inga mano kita ki nong shon kumbangi duai ya blay to map yangi kumbangi ru ngi map ya kita ki bala snu yangi lada pi kimit lenti ba blay un map ya pi to map shwa mapi ya kita ki bala snu ya pi nakata daw ngong pi kumba pi pan na oble tu leru kumta ngim second do pi hak pi pat ki video tat hadu ka kapor bye bye stay safe